khot ke bar kulai mameru malaong haki syakri jong me lemda wan hiar upara bakat du jong phi ringkat bat phi phin om ya isu ya ka khmat jonga kani tekalong kajing benrap ya ka ikajing keren ke bahswa tengin num ya keren e katumo to ka khot ke bar pusaw kala jaru andang la likiu shukpa jonga u syakri jong me bangi la yathu hu ya kitin ukun rat jonga ka khot ke bar pusan bat ukpa jongi ulaong tu khilet sa sisin pat tu thi yangi khendiat ka jingbam to nyepe stang tu armo kada khot ka ba arpusaw kai keren bitik kumbakalong ya kada khot ka ba arpusan delapoi biang ka jingdon kam mani thit bam tu kupate nakamta la ka jong ka ying u habachim ka jingkit khli te ka tu ka shai kada khot ka ba arpun riu kani pede kawan kani ka jinga sat ya pedeng jong ki si para bro jong kpa ka baki thu mta halau jong u kamu akhmat jong joseph hendai ngila ong mangi ngimla ban le hiar ado para bakhat du udah don ringkat bangi tingin nyele hiar ken na bang ngimla yo khmi ya khmat uta orang ba lemda don upara bakhat du lem bangi to hang ni kani ka jingwan thit khpu kam dei ke ba ke jingwan thit kau kam dei ke baki let bet chik tu kinong sam yu kau kamut kin hab ben let bet how joseph shwa ngla ban let shwa kamut kani hang ning I ba kadon ka order kadon ke channel kan ka procedure phi ka kawai ka ba puli hani am store ka ba kwa on ong e ka long ni te memang ngi kala jaru ondang ina le kiu shau pa jonga kata mot shilan kade ke jinga thu jong kidi ki men how joseph naga kiu shu pa mo ga le chu jokam kida penbut ini kentian dian fan usyakri jong me kani karkom karan karkom bok tien kamut iu ne kani kalong bi jing pendut te holong kadak jong te wan chen ni upha ban thit kau ti kani kalong bi tangka akor te banyak keren bi kini ki balor Tamu kumbalong hati kipot kan kinjas im te. Uni wawan banua jing mentoy leni jing yo jing arab unhap dem mulong syakriya. Kemudian ada u Joseph hani wang baik bau lada mewan shani mentit bam ta ong kupa jomen mulong syakri jonga. Automatically kan wan chata. Syakri jong me. Kalau ketin pendrit mo kabobot para bagi address pak yo Joseph Konrad jonga. Kadi kalau mot Konrad syakri. Kemut ka kadi kom bu uktin kadi kom keren jongki ha to por ma pan i kadi kadak man i ba ngi de gi berit pi khrau to kabar punyo baru kpa jonga usyakri jong me ulo ong hangi pitip bakatanga jonga kalakha tang arngut yanga arhupra kad khot arhupra bad wei ulami no nanga bad ngal ong shisha ken lapatar lingkhot lingkha yu bad hadu mentaru ngam sim la yu isu yu kad khot ko arphandai mental da phin sim no ya uni de nakmat jonga balada kanja ka basniu ai ru yu kumta phin ya penhiar yakin nyoli jonga syaka jing tiap da ka jing somsi dilong hang ni ngi I ba ka ai ka wala keren menena sedang balda uni para khaddu un ino ikpa un yap takdi kani am kani kalong tang kajing merap ya kani kaju ikan ti hang ni ngi ba menena basdang to ngim long ha bangi poi ni kalong ko basau sau da ka bor kan mau jungi kani ka session mental long ngam tip ila ikran em ba ki ni kin men ki jong Joseph la thu em ba ka kemi jong u Benjamin lani ni khun ba khaddu kadon tang armut ki khun ya kata dah kaborkan mau kan mau kan dan hang ni I bakar kom yethu hang ni kan along spesifik mentate kemun Ahmad jong Joseph ha ka jing bam tip ujuda uyethu ku makadei banlong ti ini kilong tang ki jing keren ki ba ujuda ku abanyethu ha u Joseph ya ka jing keren ha pedeng jong u ki para kinmen ki jong u bat la u jong u kpa ti katu ka khot ka bar khondai ngi syam yaka ba ka kren ni hiju ki kantin ku mangi pulia ka kalnong ka ba sapuar
hak dekat ke balai kupra to mentang in jam syakani ke dekat ke balai po benta ti habang apoi hokpa jonga usyakri jong me klem da don uni usamla batngi habala khu mi kemensim jong lem bat uni ka dekat ke balai fuwei kan saja haba unyo I ba simwan uni usamla ba unyap no shisha bat kisyakri jong me kinya penhiari kinyuli usyakri jong me ukpa jongi syaka jing tep da ka jing songsi to kini ki dekat lai po lai huwei menta ki wan pai pat syaka mensim jong ka jing kli om na ka benta jong upara ka jing ban kiai ki menta ka long yo ukpa uyap bat uyap da ka jing songsi mar kila da bi ka I ka belajar ya Joseph te kala benlong ba akan dikejing sat jong juda kim kwa ba kan long kumjo ti de halor jong kani kejing sngau kini ki wala pen pam ni kentin lai po lai huwei ba katu kejing ong kejong Joseph ketika dekat ka ba khat nyo ka ba Joseph ong ki tu phinet ki ha kejing suk sok pa jong phi kini ki karnga ai ka ban nei long kaya mir amenta ka ba juda hi kum ubayalam laki jong kisi para hakani kasin ka ba kamut ka jingkit kli mta kilong boro para kala bayadan bania dai la ujong kupa ka wei long yu para Benjamin ka ba pra yu kupa yu yap yu susi ti hang ni ngi I lakum no khandiat kata ka jing song shnga yu Benjamin kladon na kini ki kintin hakmat jong Joseph anta kini kim kwa te ban net ban I Benjamin watla hakmat jong usyakri jong Joseph kila dap ong bau tau ba shem guluta hak hauta ya ban shem guluta rupa anyap andai menta kini ki karnga ni stunat ni kintin je kran jong kim ne to da poi ka dekat ka blai fuar kan tu juda tu hap kro ya ka ai ka bula clay la ka juban halo jong kpa ya bau syakri jong me ula ba khli na ka bentau new somla ya kpa jonga ngada ong na da ngam walam ya syame ngala remno junom hakmat ukpa jonga ti ka ai ka bula clay hakmat jong kpa mentah bu yang banya sajda ton ong no kam lei su ka jinga sajda kan ni maula sung thu la sharem handai menta banyak sat paden nak benta jong Benjamin hang ni ngin pet kata kaliang mo ujuda ya sat ne Benjamin da ka bon ra ka khana kumno ka poisi do kan ka benta kan te hang ni ka jing yo ban wan lam yu Benjamin du de namar mo ya sat hok pa ba on kit kli ado on poi byong Benjamin chu juda ti ka Jacob chu Jacob ti long ki kentin ni ti la da ngam walam ya syame ngala remno junom hakmat ukpa jonga pet bai ti kentin de mo na to ni puli bentuk dekat boleh buat na bau syakri jong me ulaba kli na kabentau ni somla ya ukpa jonga ngada ong dai to kan ni kalong kajing ong ka jong juda kani ka benta ka apoi sya ka benta ka ba uniu juda menta uyasat hakmat jong Joseph ba unyo banyalam yu Benjamin yang syeng te selok pa ka apoi ka tu ka benta ho tak ni long pai satai namar ukpa hatimir ka jing yap menta lada Benjamin umlai mo ukpa udan ka jing ma no kini kin lek ti ban yo ia kata kalenti ujuda uan ra la ka jong ka kiesa ya ka ai ka baula de ya kut pala ujong pa tan ni klem sebut pet bahani kelong klem sebut kani ka jing keren lada ngam walam ya syame ngala remno junom hakmat ukpa jonga ti pet bahmo ki kentin lada ngam wan yalam ya pat syame kini kentin ki ukhlei hala ujong ukpa nang ta pada ngala remno junom hakmat ukpa jonga kani kalong ban pensyai ba ka tu kentin me ka ba ong mene kam dei Joseph dei ukpa jadi si pulis tu lada ngam walam ya syame so ba lada umwan lam ya Benjamin lagi ni ka phai syeng